Perlu pikuan em ban yu Anthony Sawai. Nga tengah la yu Anthony Sawai. Umdai u Anthony Kriam ne u Anthony Khongwa. Bai u Anthony nong blue. Dengan le reaction ya kajing rai cu imam ta. Apa kerteng jubab yang ni. Barwai ipa Anthony nong blue. Ki Anthony kilong bai kinong rai dera. Ani stenat ha kajing rai cu imam. Penihap pat ka election mentah. Tekin jubab kumno kan ki riu mi khamat mo yang ni namar I Pak Anthony la ai jingkeli la yatu ya pi ja ayu mo kini ki nam khamat ki le amanta ki por mo bala jan collection te kila pha ban le reaction yang dapat langalong ibarit ru ngan yarap mo yaki kat bangala ho ngampat de to bala biang la pura bala he la san mo bala kiu kane katai ka channel ai ngadang rit nrede nga shu yarap kat bangala mo ngastenat ban yarap mo yaki wai bala ngalong ibarit bangan yarap yaki ru te yang ini sedang nginya pek no ya kane ka jinwai jung Pak Anthony umdai mo Pak Anthony kriam ti Pak Anthony no blue te ya perlu nginya pek minta desa yarap ya kini ki fan official mo ka channel jong I Pak Anthony nong blue mo ngan bu ka link po description sa page ya original video but sung bahaya rap ki ban like ban subscribe mo ban kiu but ban mi khamat sa ne we Anthony mo te yang in ya page minta single I Anthony nong blue special thanks to Pak ayu to lalu Hakapor ba pia kun piwan kro nangi pi kro jali ja ban thap wo happy maya upai kabri da jing ho pin chakri pen ban menta ba le khong pong jubab ingi kan mau ki por pi yeng hakmat ki jing kolar cheta ba pin bat jing sok jing men upai kabri kin long ban kong ba pin per khat pen snap ya ki jing kat pat jungi pin long unong ya lam lan ti kan mau pi jueng per ta hakmat pin long ba kloi ba kan shan yangi hin rei ba le khala khong pong menta lom raw mangi haki an thala do kam do jam ki pai kana li pi pat pi le perwat da kayeng pa ki do lan pi thau ha to kat no ka sat pi jaw ka hok ki pai ba pi kne bu ri hin rei ka hok ki sen ka sa pau san snem ye ki jing shana jungi ye ki jing kermen ba pin da pin ri pin ban pi ri ya ka phau ka spa ba pi yo ling ba ka snam jungi pe ka kam kum ka sheng do man ta ngi pat la kum ki so ru ma ban yo pan dap pan biang ka po ha mi beli tu ha jing ling a da wan bo jing ka pat ka kam bangi tram ka la tang tarik na per am shat lang ning kong pi kular ka ji su bangin yo an rei ka ko ta shul ba pi ong ba pin pe ya ka roi ka par upa ja ka bri ba un am jing jar kan ji su kar hai ba pen kar soi ha ni upa jo ka bri ba yar rei to snap ye ki jing den yar ki jing ya phan jo ki spa ha jar ye ki jing shi tam ba ban ye ngi ba dei ma pi u ba snap jar ha shwa ba pin yo e ka bo shu ki jing ba de la ju pin I ha de la yo e ka bo share mo ban ban like kong ma pi su di ba ko ya si lang brad duk sa ma lung dei pi ba dot pi ong ba scam ko deng ri shot ahmad jo ka spa ning kong pi tlot ba dei hi ma pi u bom so ka ba nan ta ba ngat ba kro ba ka daw bam sap jong pi man ta ngi sedang bandu se la kan do ka por ba pi ya kun pi wan kro nangi hakan ba selection pi kular yengi ben sim ba pen yo kor ba snap jing ko tangi kedai syak kular mo pong jubab yengi kan mau ka kam ju pi ban chakri ban snap ki jing ker pa jongi om ban yo ben ki ji o jongi nyo korea ki jing ker men jongi len ti sing ken ka om ba ka wa jing duna ba bun pi pet ma la to pet ye ki jing stom jongi jing kya jing em ba ngi ket ngi ba kat ba nang ya ka me ba ka sni nang keu ka dor ka bam ba ka di hap teng ki jing jen jar ka kam chan nu tiam ru ba ka ni om tang ki brew ki ba dan ka spa ka sni uslap ka le er ba ki sha ha ka por ba yeng ka tong ma pi ngi ru ba dok ngi la yeng senda an rei bun sien hi man ka por theu yeng jo spa pi teng ko dor an rei theu yeng jo ki ba dok ban rong ba snap ru phem dan por phem dan ye ka hok ban thau shi liang ya ngi kum ju pi dei ban plang da ka jing shan ya ila je pi ba ngi pi dei ban seo ka liang hun re ka bor pi kot sarwa ka bor pi yo ban ra jing pha pan ban pi pen dan kam ba kla ban yo ban yan yo pa ka hi ma ka phau was pa pi ba ban yo ha do phem salya shu wat ban tro e ka hok ki bai ba pi tu pi tem kan ma u ble na drong u tho to kan ma no la ki jing ku la ngi ban da ban ri sumar om ban e ben ha ki jing la nut ban e ngi ha ki jing jin jar pi de ya la ka jing long brew ya la ka dan ban yo kan teo ka phau was pa ban yo ban lum mat jingi kum no pin seo hatara jor per shang ban thau shano ka no spa ka pauling ba jing aphan jo ki min sem sol thu la da phi not ban yo ko no ki jing bam thap jong phi ko no ki jing ar sap jong phi to phai sha jing te brew man ta bas ngau ye ki jing yam jong ka por ba phi a khun pi wan ko da ka bor shu ki sarkar phen ya da yangi ba phen long unong kar shan ya ka hok jangi pen man ta ba le khong pong jo ba yangi
ตาชุกด election เดบยอจิง job จิง snew พิธามีฮากาพิงอพิกเลดบันพิกเรียลาอุปายบักสปาพิธามีฮากาบันสอบตาเดนสันเซมดาปอยกาปอร์พิสดังบันเตียมบยอดูเอกาบอร์เพิ่นกบเอกาสเนียจิงพาลามเลร์เพิ่นมีอุปายใส่เตียนบัชกอร์งีกิปายดูบาเบียดบันจบเอพีเฮนเรงีเจดเอพีบันปรองลันตีอมบันลกดาวนองโตจิงแมนดากจิงบัมซับพิโตนางีกาอมกาวะกาบามกะดีกากำกาจำติกระปาจงงีเลนตีเซงเกนโพจัดกิสกิมเดกะฮอกจงงีอมกาจงพี่บัดอมกาสกาบลาทาวยงีเฮนเรเดนากาบันตาจงงีคิจิงละลุยบันแมนบันซุบจิงเอ็มกะเดกะฮอกจงงีตัวเป็ดกิขมัดจงฮิปายกันแมนดากจิงชันยาฮาพีงีดำกินเด็ดเป็นเรียวบัสงับยงีตัวลงบักลอยบันเกตเชรเฮมยาลากะกำบันเกกเลฮอกสังเงคิจิงชิวกอจิงทอกกินกอเรียงีอุเรดอุเรียบาเดนังงีพิโยกะจิงจบกุมจูเอกิเฮกะฮานกะกำบดอนเจสะรองยาลากะดันจิงนังจิงสาดเพิ่มโยกอโชบะตังกะพิซาพิกวะบันบาบันโยเอกะกำฮับไอบาชาจิงสาดซับเอฮักมัดกะพิซาบัดเดกุมาพีกิเรียวลาลัดกะดาวบะมะตาคราเปกิสัมลากดโนคิจิงบัมซับจงพีกดโนคิจิงอาซับจงพีตัวพาชะจิงเตบเรียวมันตาบัสงอยกีจิงยามจงงีKumno perlok ka dene am parwa iba Anthony nong plu. Tangin nyarap ya iba Anthony nong plu ma ban mi biang sawe Anthony. Te song bahada ya page ya ka link jong ia pa description saya rap ya ima. Tang ko ban ong ya pi bat ya kiti badang thumai hakane channel jonga. Song bahaya rap lem ma ngar ngakwa mo jing ya rap na pi. Te tang kita hi kublai sipun.